Cái này singi ya pek kawai it cut na cái chuyện thọ bậc khơi cái Bible kitab Genesis long cái ba lai it cut cái ba khát san ngan pule ngan bu ya cái chuyện asyun hap deng jong me pat jong ka kan thei hap deng usumbai jong me pat usumbai jong ka une un yo ban yu roi ka kli jong me kat ba mi ap thap ka khong dong chat jong Mata singi ikan mau buram ru ya ka kerteng ke bakoi jong ka Maria. Bad nakabanta jongi ki badai ki kun jong Jisu ka kerteng jong ka Maria bad ka jing don jong ka Maria ka jing im jongi kalong ka ba kit ya ka jing e jong blai. Namar u blai hi dalade ha por ba pen bna ya ka khobor jong ka jing pen im haka pa ka Maria kan ya trelang ba ublei ban rai ke jipun im na ka pantai jengi iwe pa iwe kal ong hoi bat berkat bakat ublei upha ialah ujong angel ban wan ban kublei ya kabreu bat ban ong ya ka badap da ke jing ai ai mal utrai la pe i ya ka kene ke jing kren sapang jongka ka paling siam ha ke jing thop ko ha ke gospel bet ke Maria kalong sisa kata kabriu ya kaba u saitan u shepting bat u pet jingai naka om dei namar ba ka dei kablei hendrei dei tang nakabanta kane kawe namar haba thau ya kaperthei ya u saitan kane kade kaba way of father uling do so blei catholic ubade u nong bek sut ni long nong lak sui wong ba ya thu ya kaba usaitan u kren ha u wong ya la thau ya ki angel swapan thau ya ki priu but ya usaitan swa banya ki priu but dei na kene ka dau ha bangi khot ya ka Maria ha bangi khot ya ka kristeng jung Jesu usaitan u pet sa jingai namar ba ya u priu ya u bala thau hadin banya u une ulong kham don por banya u ka Maria ka bedi ka priu kalong ka khamdan bor ban ya u ya ka to ka kan thei ka baring kong ula job andre ya kani umla ban job pa kani ke jing thu lupa ka don lupa nadu ka kitab Genesis berang sudah pule mantan Genesis lai khatsan te ka kerteng ju ka Maria ke de ka kerteng ke ba la ban ke bala ban be ya usui te nak ni ka dau ni ha ka balang ru ni kentu ya ki pai drungai pakin duai ya rosary mal rosary gede gejing khot kerteng ya ublei om ya kamaria ji khot nam ya kerteng jung blei ro pe ya kamaria bat dei long pa jung Jisu pangi yo jing penim bat kamaria kolong bede trelang na kapanta ka negi jing penim na kapanta jungi de na ka dau po usaitan ru habangi khot ya ka bale usaitan usalia ya ka tre ban kono wat ka kerteng jong karu te namar ba kamaria kamdei ke pasarong kum Lucifer. Lucifer ulang pasarong dei nak kata ulah hapno nak jing don hapneng. Ande kamaria marba kalong ka pas ngurit haba kala pediang ya tu ka kubor bu angel Gabriel ulah le ai kublei bala ya tu haka sapang ke jing wan jing penim jing temu jing pa jong blei ya kun la jong leng pa jong kap en kaya kap en khat u Emmanuel u blei jongi pat ban ai kerteng u Jisu ba u Jisu kamut u nong penim ya ki breu na ki pop ki jongki kane ka ong hoi kam siam ong kumno ru hadin balayo ya kane kuboru kam siam la long ka pasarong re ka long ka pasngurit ha ka jing long rit kane ka jing long rit jongka ka pen salia yo sui ba un pet naka pa don ru wat we u ri khoi ba u sui wan ban tin ju u pet no na u no mar bele u long u ba sngurit tengiru ladang ilong ki pasarong tengilong ki jung sui re ladang ilong ki pasngurit uksui upet jingai otomatik nangi umla bansya nomar ba mu ulahap badro sakentai no blade da ki jing sarong jung u tengiru ladang ngi sarong ngilong jung u ba ngilong jingai na ublei re ladang ki pasngurit ngilong ki jong u Jisu ba uksui tu upet jingai nangi di nomor kata kumno ni laun pentrikam nya kata kebangi pule ha ka siti jong Jakob long ka saud khot nyo wong ban kentai jok sui ur pet yang nangi
dah kepangilong pas ngamurit kum kamaria ti suti to kani ke jing pule kan ai jing jing sai api bagi egi bai jia hakabalang hakijim jungi saudong jungi bun ngimtip to ba rei uksui ukam tip khambha banya bun ki kristan ya ke jing banikong ya ke jing don basi sai jung jisu ki kris pakui bat kapaar ya ke jing ngamurit jong kamaria bat ya ka apa ngi khot kerteng kerpat ya ke rap jong kamaria uksui upe de bakham priang ya kamaria de mano berkham itu ya ka bor jong kamaria de uksui banya bun ki kristan dan kata to priang ya ka ba ublei ulah pha bat ulah kren bat ulah le bun ngi ong ngi nget yau blei ngi nget yau kris ngi priang tang kata ba ong kris henry ya ka ba kris ukren ya ka ba ublei upha ngim priang kani kalau pa pensungsi ya ublei itu komen ko para tunglong ki pakelak pamut tungin pet ya kano ke balong ke badai pat kano ke balong ke balai sya skor ya ublei om ya setan itu utrahan ya rab ya pi iwe amen.